Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketnat Puli Putih ke Sorkar Jelau Balak Men Remboi Ulaong baka Sorkar kan Sathaulat Ban Pelat Nyok Mardor Ika Tulop ke Baar Benai Jong Kinoi Kai School SSE Hadien Baulah Kular Syekinoi Lam Jong Ka Meklia SSE School Association Haka Sengi Balang Jong Ka Arterik Gulber Arajar Arpuar Haka Jingi Keren Begila Pathai Kubor Ubah Remboi Ulaong Ru baka Sorkar kan Sapelat Nyok Mardor Saya Katulop ke Berangsa Salai Benai Tat onda ke Sorkar Pedeng kala pelaj ya ke bahak pisah syaka jela Meklia naka second installment. Kumba pilatip ba ka hapo SSA hado bakut jong na Februari lasan benai kimpat yo nya ketulok. But ya kene gina kala Sorkar na kawai ka poch kawai pang persyang men communicate siya central government na kabantakan pula ya ka second installment da din ta kadaw kadon kajing slam karena kajing slam pula ban penlait ya ka tulop ka pelong ya kinohikai bakin don kajing ki men same nomor ba mdai ship na mdai arp na mdai lai benai kalau harusan benai den takadaw nakaliang ka jongki ki pelong dia kata ka penpau dia kata ka jing persya bandawa ya ka hok jongki ta menin ngalak kren lengba pilat pathai khubor ba ngina kaliang ka sarkar ngin persyang kat bala ya ka ba dei banle hapo kalai pui teriak jong u benai March da menne haka Porsche biji steng e kaladon gejing kendo hapedeng ki delegation jong ka SSA but manga haka ji lang jong u state project director jong ka SSA bangi laya batai ya ki ba ki constraint but ki daw but ki step ki ba ka sarkar ka shim but kan shim ban is ya kane ka jing do ka jing slam jong katula ka jing ya thir ka long jrong Tegi nak liang sarkar nak liang jonga ngala penpau bangadon kecing kremen kawaskem ba ngin sayo hakiniki tayo ke banwan dia ka second installment ka sarkar kala defse kumbahnya ho kendai klor na ka korpos fund bat ka jimut jang korpos fund kam dei bangin pelot ka dei ka sushim pandala yo ban sale bat ya kata kan yuk ndai kror ka banila shim ngim palla na kaliang ka SSA kim palla ngim palla ban penpai syaka sarkar te din ta kadaw ang ipi ka jimut jong ka sarkar he kalong kumno ba ngin wanra ya ka best solution de hadu balang menta kalong kampat kalong kadang ijwat namar ba until and unless ka barok ki stakeholder ki bu kadon ka we ka jingmot kalong ka bae nrai ha ka ba ki we kum tu kalong ka bae namar ba kum ka sarkar shin ye teka nakling jong na ngamdo jingkermen ba at some point of time ba kini ka jing ngin lahi banwen da ka ba etrela kidon art bentah ka benta ka banongkong kalong na kabanta ka fund na ka central government bakas ka central government kamot ka sew khatsan hajar we no hikai na kabanta ki no hikai SSA bat ka bahajrong kata kamot kanber da ka sarkar
jelas. Ya kata kekhasan aja kabut ka sorkar mekhalia ka haban ai 10%. Na kekhasan aja kita akan hab ai 10%. Dan alor kata kane kabatam menta kakandai hajar sau yaki lova arpaujar sau kandai spak sau plan sau spak plan na kabenta ki opa kane kabatam nang ne kade kaban hab be da ka state government te hakini ki license kalang kumba sispa sau kulo tamba ladangi minus ngipen paino ka finance department kan keng ba katu ka sau prak lo bakala ayengi kamu kersa setengah no setengah pun lo kebakan ay jongka state tengin nom ya keren ya kita ki sa kata wan kata mereka ultimately ngis ngutu ba kumno bansal ya ki jinge ki ba wan nakawe ka por shakawe ka por nakawe ka sarkar shakawe ka sarkar ki jinge ngala ya keren batu honorable chief minister nakabenta ba kat bala bangin laban pelai ya katulop kaba deban yung nakasit comment te nakalyang ka sarkar nila ongba ngin persyang kan bala ngala ayek assurance ba at least arbanay nakasarkar kan nile ban pelai te kata ka de gajinya keren ke chongi ha ka bayide bat ka jinya kendo jongi nanta kasni bat ki don pat ki wake issue ki bang ya kren namar bang yesnot ho bahkan ne kam de ka one time solution midan kam ya ka permanent solution bat ka permanent solution nimla ban kalong ka ba Henry ki no hikai ro ki de stakeholder ka sarkar ro ka de stakeholder ki managing committee ki de stakeholder ngide ban bu ban perkhat ka we ka jingmut ka ka bangin la ban le ya ka bahatam khna bakini ki jinge kinumi na ka we ka por sha ka we ka por kata ka de ka ji kren ka jingi samen ngila ya kren but nga panpaw ya ka jisno mu baya ka sarkar India ba ka sarkar makhalia ka de ka we na ki state kiba nongkong kiba yo ya ka lut ya ka first installment but hakalyang second installment nila da penbiang ya baro ki annual report ki audited account but ki UC na kabenta ban pelai ya ka second installment but ki ay ka positive response ba kinla kinpe ke ka ba kila ban le hapo kinigisngi te kacinglut na kabenta ka arab na tulop kan lang basan praklur na kabenta kane ka kalong katulop Henry manta nginsew shibu katak sis arab praklur ka basa shibu ka finance department ka skadla ka lashim ya ka pisa kalau ngalap ay ka sanyo praklur kamu sa setengah praklur ship na rumpat dap ban sew ya katulop nginom nai ban yakren ya kita kabakong san lang kuno bakat bempat yo tulop na buwan ka second instrument kuno ban solve ikajing something kat bala knang ba kan is ya ka pressure na kino hikai kila bandegi kemi pa kila ligmin para kila bandegi kate kata ka ikajing mo jong ka sarkar ong jong pi ba ki don kino hikai ki ba ai pateng ki bam julik hikai ka don and ultimately ondangi keli ngong ai ka report ai ka jing thot khnang ba ka sarkar kan shim yak action don ba ai ya kan ne ka ju ka jing ong jing pi hapo assembly ro ladon bawan ra ya kan ne ring ai ni klai ban shim ka action yano but ngam rule out ba ki don ngam rule out ba ki don ki no hikai ka ba ki ka nam no hikai ki school kam ju play kita ndre
karul jong managing committee karul jong gasnong kim ay ka report siya ka DSCO dan DMC as the case may be dan join DMC din ta kadaw kalong ka ba ya ka sarkar ban ak hakata ka hearsay lada ka don ka proof pi dan artli issue hang ngimde ban kop lang ya kini artli issue karul jong sarkar kalong kumno ba ngin pembe hanrai pila ban ong ba kadai ka kading le jong sarkar manswa kadai babakla anda ngapai menta kadai ke babakla madon gicaka ke bah kaju ko snong ladon ka common LP school seng sa SSA ladon ki snong ki baladon ke UP dang don sakiwe ter hanrai ngide ban ngokmen ka we outside jong kanong haji syak kinok ki school SSA kinom don bon katne bakin kiban yo kama po SSA kin don tanpa prahajar hapo prahajar daya kam kanong dai kata kaji bakla jong no kumba fi ong mapi khat arhajar tam plus apa ki food teacher egla po khat saw kasan jar tam tegi don tu aspek ke ba ngikwa bangin kren te ka kamram ka jongi kalong bangin fa ban te pop yano ka kamram jongi kalong ba kumno bangin move forward kata kadai ka jing ong jong pi kadai ka bade hanrai ultimately pat ngong pi ni hab an bishar bin pabin namarba kam dei ka basuk ya ka sarkar ban pe tang hak kot klempek pat ya ka bajia hamadan ta ka injong nga ba kanu ka ba ka kamram joko sarkar kadiban wat ya kilat kilempi kumno ban reduce ka burden ban pay bakino ki school mla ban len baki bon ki school ki bandon zero enrollment ki data jungi ki don ki school ki basamut ki no hikai uwe sanmut ki khna school bat hapo ka kilometer dang don sakwe ka school ka bangila ban withdraw ya ka kran hakno no por rei ka sarkar kamlong ka ba ngilong ki ba perkhat ya ka ka ba basakmat den tak daw ngim kwa ban le kerke ya no no kam ngi kwa ban solve de tak daw pi kini ki likely stakeholder lai ka sarkar ka managing committee but kino hika kini ban smuthu kumno ba kadon ka middle point nang ba kini ki jing kimla on wen ngin sa ya batai on dalingi po ta ka por ya manta ngam kwa ban jom into conclusion ki policy sarkar ki wan policy sarkar ki late tengin page ba kanon marbangi kibabun nak state government baro kibabun nak state government baro ka kari India ki kaju kajimut pa ka sokar India ka benteng ya kan ne kajing penjat ya kan ne ka scale te ngatharai ba hab ba prime minister ni education minister ni ba ka sokar dia berakuai kan sngap ya ka sur jong ki state baka nagaskim kan